Haga jinga kai Premier League hapren ka Wolf Persia ai ka Brentford haba pai shagna ka jinga kai baro artli ki ken hun ki khai tamar shigol adu bukot ka jinga kai bad kine baro artli ki ken hun kidang ne Premier League haga samai ka banwan haga jinga kai hapren ka Bournemouth Persia ai ka Leicester City haga ne jinga kai ka Bournemouth kala khur ka nam job hadin bagalala bat plem ya Leicester City da Arlanot badagi argol la yaban tap lengbau semenyo bad lengba ga jing job ka Bournemouth kanang ne ka Premier League haga samai ka banwan kat ba ka Leicester City kala haban hiar kerdan na Premier League haga samai ka banwan haga jinga kai hapdeng ka Ipswich Town Persia ka West Ham haba pai shagna ka jinga kai ka West Ham kala khur ka nam job hadin bagalala bat plem ya ka Ipswich Town da laila ka way bad ka Ipswich Town kala hiar na Premier League haga samai ka banwan kat ba ka West Ham kadang ne Premier League haga jinga kai hapdeng ka Liverpool Persia ka Crystal Palace haga nga jinga kai baro artli ki ken hun ki khai da mar shigol ya ga shigol jonga Crystal Palace la yaban tap lengbau sar bad ya ga shigol jonga Liverpool la yaban tap lengbau Muhammad Salah bad lengma ga gol Muhammad Salah ula kan jo shaga arp khandai gol menta ka samoi bad kum juro ula yo ban ra ka Golden Boot menta ka samoi wala ka Crystal Palace ka don haga kerdan ka bakhat ar haga ga samoi Henry ga layo ban rung shaga Europa League adin bagala long ga ladu jong ka FA Cup haga jinga kai apreng ka Tottenham Persia ka Brighton haba pai shaga ga jinga kai ka Brighton ga la khor ga nam job adin bagala la bat limsuk ya ka Tottenham hadu saula ka way Henry wala ka Tottenham ga don haga kerdan ga bakhat nyau haga mi ya khen poin menta ga samoi kalayo pat bandrung direct shaga Champion League haga samoi ka banwan namar ga dei ka ladu jong Europa League menta ga samoi haga jinga kai apreng ka Manchester United Persia ka Aston Villa haga nga jinga kai ka Manchester United kala khor ka nam job hadin bagalala bat lem ya ka Aston Villa da Arlanot bar haga nga jinga kai goalkeeper ka Aston Villa Martinez uliyo priang ya ka red card bar leng baga nga nam rem ka Aston Villa kala du bandrung shaga Champion League haga samoi ka banwan Henry kala yo lat pat bandrung shaga Europa League haga samoi ka banwan haga jinga kai apreng ka Fulham Persia ka Manchester City haba pai shaga nga jinga kai ka Manchester City kala khur ka nam job hadin bagalala bat lem ya ka Fulham da Arlanot baria gini ki ar gol jonga Manchester City le yo bentap nengkong lengbau Gundogan baria ka gol ka ba ar le yo bentap lengbau Haaland ba lengba ga jing job ka Manchester City kadang ne kerdan ga balai ka mi ya khen poin bar kala yo bandrung direct shaga Champion League ha ka samoi ka banwan haga jinga kai apreng ka Nottingham Forest Persia ka Chelsea haga nga jinga kai ka Chelsea kala khor ka nam job hadin bakalala bat lem ya ka Nottingham Forest da shigol lanat baria ga shigol jonga Chelsea le yo bentap lengbau Kulwil haga minit ka basan peu baleng baga nga jing job ka Chelsea kala yo bandrung shaga Champion League haga samoi ka banwan kan baga Nottingham Forest kala du bandrung shaga Champion League bad kum juro shaga Europa League haga samoi ka banwan namar ka duna shipon ya ka Aston Villa Henry goalkeeper jo ka Nottingham Forest Ummat yo berpeang ya ka Golden Globe menta ka samoi haga jinga kai hapring ka Newcastle Persia ka Everton haba pai shaga nga jinga kai ka Everton kala khur ka nam job adin bagalala bat lem ya Newcastle da shigulanat baria ga shigul ya ban tap haga minit ban riu pleusan lengbau Alcaraz Henry wala ka Newcastle ka Sharem haga nga jinga kai kala yo ban rung shaga Champion League haga samai ka banwan namar ka ne kerdan ga basan haga mi ya khen poin hagway par ka jinga kai Premier League haprenga Southampton Persia ka Arsenal haga nga jinga kai ka Arsenal kala khur ka nam job adin bagalala bat lem ya ka Southampton da Arla ka way pada ga gol pen job ka Arsenal kala yo ban tap ashwa ban kod ka jinga kai kata ha ka minit ka ba pra phakundai lengbau Odegaard ba lengba ga jing job ka Arsenal ka ne kerdan ka ba ar ka mi ya khen point bari orong shaga Champion League ka samai ka banwan badu goalkeeper ujongka David Raya uli priang ya ka Golden Globes menta ka samai ka belai sibon ka jing pelaj por jong pi ban pe ya ki Khur jong ka Premier League ha ga channel gen sai kandu ha ka way pat ka samai jong ka jing le kai Premier League